Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang kuya kiniki di ba na bagi advertisement? Balay sila penjenjar ya lagi. Papinyin kerpang kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat kiberta kishula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Oh, punta mo? Bilay si Bon. Ba Jones lamari badai wayne padang kisam larang ba uba jutrai kamon soba ba nawat jingtip lembaga right to information RTI ulong ba ki basyasat along hapatok kidai higi brio ba kumta kidai hok ban yo ikita gi hok long brio man brio kichungki haba pen paw ki jinglap jing syam jung u kum nong trai mon soba ha ki jing syasat patok kum ba sabanai e halo kanong rim jing syak kno ba ma u ba langut ki perlok ki lek pan jirap na kunhun ki atiar na nagalan NSCNIM ban thau seng ki atiar thamai hame klaya ba Jones ulong ba kichumpoi patok hi dai ke boma u kmilinti bagaja ki weiru tungin yasngap ayu don man ong bat ki ai kita ki jinglap jing syam jung u hapatok khamtam na mata ki wei pat ki koidi ki barong kam man yo e hoklong bri wan brio ki jing hikai bat ki wei pat ban long pat ki jing sandor ki onna kilami na patok kajing poi ki jonga hapo ketu ka jakamo kumala tip kalong unexpected lene klem do mudur klem do poi perkhat te andre wala kataru nga subu be ba kadai sandor jung blai na marbangan syutu ipi ni ba image nga isidon be ketu kajing sngau kajing kwa ban lej apo ki ni ki jail leni ke po ki along ban yo ban I counseling gitu ki bater ki basang tu kan ti hatuk si bangami na po jail nga ong ba kajing tumu jung email yo le se kadai ni ka sandor bang apo yung tu bangami nang tu nomor ba email laklan tiền đây cái chính qua chúng y cái long bị ban council là ni ban ai mình xem cái tu cái basang tu wala ada cái long kumnu rum ngim di ban thoi kata mar bor khoi yo le singi don hang tu da cái di cái jing bakla là ni kala pan di kunu ka bentaro ni poi hang tu te nga kat kum habang apoi hang tu ngam jupoi perkhat begitu ke jaka kan long tu te kalong ke experience nga kalong ka saindur jung blai bangala ban i ya katu ka jing long jing ban hang tu kajing poi jonga tu yo le se kam da dei than ka ba nganda susi do kata-kata ngam dei banganda benyau ru do kata-kata re ka dei ke ka bangan chim jing hikai ka bangan yo jing hikai namar ba ha jing im jong wei pu wei bri don kam ban yai don kam ban mat kam tam le le ngi ki batre kam pai ba ngi dei ban mat khnang bangin tip ya ka ba jamo te habang adon tu ngayo kan puli ko wi ka kot ba ai we ne ki ba syong hang tu yong ba kata ka kot ko ong ni ka prison ka day it's a learning school, it's a graduating school ka ba phila ban ketiu ka jing long ka jing im ka jong phi khnang ba phin la ban chikri kham ba shu ka jai ban reu le ni pai ba le ni kum ne kum tai te habang idon hang tu shibun kita ki jing shem ki jing lap ki ba ai jing hikai shisai ke jing imu jonga mo to ngi hang to ngi ya ka dor ya ka jing shong dor ya ka value ko bangi la ban ong jong uwe yusok men ken ka value jong shisla ka kot ka value jong uwe ulet ka value jong uwe yusok khauja ka value jong shitin ko ka value jong ka dor jong ko we ka sabon ka dor jong barok khoi kitiar ki bang kamu kador jong ka jan ka nep ko bangi phong kador jong ki jing bam ki bangi bam mat kum ta ter ka ai ki jing hikai yingi ba habang idon hapo ka perthai ka balai loi yu so men ken ngi dat chiteng ngi dat na khumut ngi beret no ndai habadon tu ka mot ba yu we so men ken hab dat sausan sin hab punun kam sausan sin kata ka value kamut ba habang idon ka perthai balai loi we so men ken ngim khin dor te kamulu tang sutam ngi la beret Henry habang idon untuk ngisutu ika value ngisutu ika kata kajing koridor jong tu umar ke bangi penon kam gimlong ban beret gimlong bangin le pahu namar ba kala don da kata ka kajing ken ya ke ibro isn a sngosen a gitu don le se ki basa tu ki ba nakaliang jong kayeng kasem mjudan bawan page wan kemi mjudan bawan yarap mjudan bawan ban
ban yarap kum no bentaru denga ngadon tu ki bahiyeng ke jonga ilok jonga ki parlok parojor ki dangdon ki bawan ban yarap ki bawan ai ki jimbam ki bawan ra ki jan ki bawan ra ki nep ki ba ngalak men pundon kam te hendai kat no tam gitu pede ki parlok ki basang tu ki bam yo ki bam ju bandon bawan ra menu te lada phi nga don ki tiar ki ba ki wan ra nga ne ye nga shi ai lang gitu parlok kat no ke jing ngi kata ke jing phu mat haka khmat ke jungki ke dor khmat ke jungki baki yo ke ba yo le se kim ju yo nga kan mau yo wei so mungkin yedung chetni sau sangut nge yo banya share nge yo banya ai lang te ka wei ru ke jing don po hang tu kam de dei than kata ka kumbaki ong kata ka jaka ka ba ka basniu mo namar ba wei po wei bri budan hang tu suthu be udon ni kata ka good side ke jung udon be kata ka jing bha ke jung te ngem dei kin ban pe ya kata ka bad side ke jung ku mangi ba sa ang tu ngi long lang gum ju ngem dei ban pe kata ka bad side le ni kata ka jing sniu jung noro hending di ban shim ya ki kum kita ki parlok ke jung ngi shim be kum ta ngi shong lang ngi bam lang ngi thia lang ngi le kai lang nang ta ngi phliu jumbut lang ngi rwai lang ngi pelong jia seng lang ba kum ta ter kalong ke ba ngi suthu ba kadon kata ka ka jing ya long ka wei te ka wei ka ba pen susi shisai nga bangi poi ha gitu jaka kum bangi tip ba bo ni ki khna samla ke jungi ki don hang tu bo ni ki khna samla ke jungi ki don hang tu na ki case ki ba pher kila bendei kam tam le ke ne ka ba ngila ban kren ta kam tam le na ka daw jung drugs na ka daw jung ke jing yetu na ka daw ke jing na ka an ka ba de ka pokso teng ki beri ki perlok ki bopoi hang tu ru de ke jing bam ban se de ke jing bam poi perkhat ngala mon ong bangi poi hang tu te hendai ka tu kumba ka don ka tu ka kot ka ba ngapule ka ong ba keni ke de ke jaka ka ba ban pen kelai pi don ki perlok ki ba lalai itu kepor ki bangi kenduk menta ki ong ba ani kum tu tingin nom melin shu bande kena bangi nom poi shu tu ko jok jaka sutanat abangi don kum bangi kenduk gitu kum gitu ki perlok ki ba ong ba ngin kelano duduk mensim ginom le shu ki kam ki basniu ginom le shu ki ba ban penmong ki para beri para mensim ngin kut jumut no ngin im hok ngin im khu im sutanat no kata ke balong positif na kata ka bangasa tu kijing ki ba ngila ban shem ha bangi don hajil te kum bangi tip ngi sa ka ju ka jaka kijing ki bun ka yo le sing ngila ban ong ni ka kibun kijing bombiang mo ni tai kum ka jaka bangi sa kum ki jaka ki ba kata ka jaka sa ka long rit palan bat ka jingbun jogi basa ang turo kala long siba palat kata tengala ban ong nomor ba kat kum gitu ki kot ki bangi yo ba katu ka jakasa le si ka de bendai tang nam ta shispa nyu po do arspa ngut hande ke jingdon jungki basa ang tu ba de ka palat ka lai spa sau spa ngut te kemut ka kata kata ka rukom sa rukom shong rukom bam rukom di jungki te ki don ru ki we ki issue ru ki ba ki don ki we ki issue ru ki ba na ka por ngi kren hi ban ya pen biang abang idon hang tu kum kabam ka di ba kum ni kum tai te ka don hi ka jing shim khia na ka liang jong ki tu ki nong pai wala da kim la ru ban ai shispa hendrei ngi kermen ba kat badang mi usnam kat badang mi ka por ba ya ka hok long briu man briu ya ka hok jong ki tu ki ba sa ang turu deiban respect ka jing don kam jong ki counselor ka long ba sisin bala don ki counselor ka mut ba ka jing mut jong perkhat jong u briu wala da udon hang tu makanaru ka pher ke ada don kinong council dan ni kinong ai men sim dan ni kinong ai jumut kum no ban ya chikmat ya ka jing im ko jongki ti ladangi don ki counselor ladangi biang kini ki amenities kum bolong kini ki jaka set sha bari mo ngi ki don kini ki gym ngi ki don kini ki jingile kai nata kum ni kum tai ter jingile kai badminton ki table tennis ki de ban biang ke ndi kum bakalong menta te kum kitam don tingi iba lesi ubriu kakta ke mental problem ku jungki kideban don ki jaka biang ke treatment yu kiru kideban biang karukom aiba maidi kideban biang karukom thia karukom kum ni kum tai kideban biang ketika space kideban biang ketika jaka thia kideban kamte melong overcrowded namar sisin makala long overcrowded pada kakta
kidon ki jaka kidon ki por ile ki ba hakoi ke kamera de men set tang live so phongot san phongot ki set ki spangot te kalong ke ke ba kabam kabe I in ongkum no kabam sui hap ken ba kata ka hop long briman briu kum ba ki le ki wi jaka tinga si kren hi barbori ke ni ong ba ka jaka thia ka jaka ka duna te ki ong ningin le kum no ngam dan jaka ke jing bun briu berkata ka jaka bagi dei ban syong ban sa ka duna tin le kum no handrei te ka sarkar kala di ban wat kilat kelenti kan nga kunturu ikani ka Human Rights Commission ka badai jong Meghalaya ne jong ka National Human Rights Commission baka dei ban le inspect ka dei ban le gini ki surprise inspection ha ki jail lani kinu ki jaka ki ba ki don kum kini ki jaka ba khnang ba kin yo ban tip kin ka to ka situation lani kata ka scenario ko badan to amar ba ladang ndon bakren ladam ndon bele ai kamut ba ya ka hok long beri man beri jong tu ki basang to kalong la shu yu rot kan kandai kumba ka organic international bill of rights le ko ong ba ndai ban yu rot ya ka hok long beri jong no ka jing thumui le kala don na do bangadang don hong tu hopo hi ngalai I kum tu te don we u nganom ong kerteng don we u ong nga pandemic nang ne phin le kum no phin mi kot no ngong kata te pila ai idea nga kum ta te yo le singala man pimi ka kot na barbangi I papun kini ki brio ko po ko perthaimo habaki don po patok ngi pe Hitler ngi pe mono pandit Nehru ngi pe no ki pimi ki kot ki jongki ndakila mi te na kaliang ko ngaro le se lai ban pimi tamau kampat dei menta handai ban persyang ban yarap ya kitu ki basa hang tu te kala don ki jing tumu kala don ke jing thumu ban le ai khnang ban pen bha pen miat ya karukom syong rai ya karukom sa ya karukom im ya karukom bam rukom di jong ki basa tu kan namar ba ku mangal ong pi menai di ban pen biang I gani ka recreational activities mo kum ki jingele kai kilap di indoor games ki kot kisla ta kum kini ki gym nang ta kum kini ki vocational training mar kumba yo jing tip te kum kini ki vocational training kim jur khamdon hoi ki kini ki skill development training kim da khamdon te hendrei ke de ke ba ngai I man hakane ba de ka sarkar kelas tang itu ke skill development training te kalong ke balong positif namar dalami nang turu kilaban trei ginu ki kam kilaban le ginu ki kam ki ban ai jum toy ki namar bang I ba ka sarkar minta kabun bagi ni ki skill development training ka bakila ban ai ya ki bri ki basa shabar ti belim ai gitu ki bri basa aporo namar makiru ki bri kiru ki im kum pramangi ki basa shabar handai gitu ki bidan haga jing haga jakasen handai kini bari ki im haga jakala iloi tingin ka an kan long equal kan long mar kata rajur kam di ban no siliang kan penbiang tangi kini ki ba shabar handai ki ba apo pada penbiang tine kaliang kajungaro kin ngin yai lehi mar bangi trei kat tu shabar te beli habala don tu lai I kat tu beli ngim le ai kan gitu te sutenat bandan hapo yo banya ai men siam ki bubun yo ban pengkela bumut ki bubun ngala ban ong namar ki ong ba ani ngin mi nang ni tingin nom long su kum ne ngi sutenat ki jing kren jum pi sutenat ban yo ban ai men siam te kini ki counselor ku mangal ong de ban punbun de ban penbuan kenang ba ketua mental stress yung gitu basang tu kan duna bat kan air iki kata ka relief leni ke jingkermen dalami shabar hap keren ye gene namar ba ndai ban syong saang tu namar ko we si hammi tin dalami bedela da la don lupa kata ka mental stress kemudian dalami shabar ile kan angjur te kajing ki counseling leni kajing ya peliu jumbut apor di bandon kenang ban la ban kentiu YouTube beriau lada umi shabaru kan long ke kajing kurku